kisnam ka bangla trai ki kam khobor kam phi ki de ki ba phi kam ki no to khobor phi phi lap phi ma bela ki phi dil jong ki khmat phi asngol le ki skor ba kham tap e ngi experience ka jin kam jungi man ka sni bar ka kam jungi ka kam patha khobor ka kam hi ka bangi sakri ki pai ba mo ngi le ngi sakri met ban mesim ka kam jungi nat step hadu penamit ilap ngi ilot ki jingduna ngi ilot ya ki jingbiang bat ka bang ilap kalong ngi pentip sa keyboard ki balor kana bakin train nam ta ki pai ba ngi wana ya ki jing sadien ki snong ki thau ki jungi ya ki jing duk jong ki long ying ki long sam ki jungi ka kini ki life hot li ki snam ka bang ngalaya ngali ya ka jing bam tri hok jong ki nam khmat ki jungi mo la kalong ki MLA ki MDC ki MP ru ba ka de ka jing bam tri hok jong ki nam khmat ka pelong ya ki snong ki thau ki jungi ya ka jala jungi par koi bakan sadien wat kum juru ngi ba ki jing bam tri hok ki nam khmat jungi ki scheme ke badi ban sam sekiru kampoi ki seki kini ke jinglap jonga ki peneng kan di kamsi maka donut ko jonga kumdongan le atungan suhun tabangan su pentip lemba kila patai kebon ni kadika kamram ke jonga bangan le na pta jongki kata kamsim ka kersoi hapo ka donut jonga kam sya yang abangan susong kum tu ngalapek ngalong ba ka lat kan ti ka babiang na kam taban wengi kini kini ka debek tang ka kam politik kan ka kam sanyi himasima ka bangina balong kam kinong mi khmat mo ban sakri ki ba la kalong kum UMDC ni MLA ni kanun ka kam bangin ra aki yung dapat tawaan manginya saat ay yung dapat tawaan manginya kran kung duman pentrikam yung scheme dan nga habang ngalapit pat life hotel kisnam ng UP ngali iya ka trikam jong ki political party ni ro kapor jong ka UDP karon ka HSPDP karon ka Congress bat hadin kawan sa ka NPP bat kami kisang ki bala jano ngali iru ya ka trikam jong ni alam jong kari ka jong ni ro kapor jong i ba bibil do ba bring ba i hoping ali iya ka trikam jong ba di lapang jong salseng marak tarta kiwat sa jong Konrad bakam tarta hadis konsel pangalay iya ka trikam jong kisiam atau kapo na do kapo jong iba Dominic Roblen nong country iba David Lengwi kini kibla khat no nang ta jong ba pikir swai nginam tat ru bangi ba preston song along ru UCM ba hadin jong ba Arden jong ba Adelbert jong ba pensingan jong ba Titas ba kam ter te kai ka bangalap ni kalong ba kamdon ka jong hun po jong amo kamdon kan jong hun po jong na mar ngai iba kamdon ka jong trikam ka pambiang ngong bangan rung do sa politik balian ada ka electoral election din ray kumapitip nga ngawan kalong yung sam kabaduk ka election na kini ki Hasan suppose nam kadi election ka baya pulut ka bor pisa patba ru ka pisa kini matmar ki ai pisa ini ki baduk ki bakudu nang do ngi yo main ka pisa election dan ray de haba ka mi kaseng BPP kasnam arajar afuway kala prilat pilenti ki nongrem jong ka BPP ki ka jingtri kam ka jong ka ban kumno bang ini si ba banikai ki ban jin ekonomi khmat kala pun slur kala ai mesti menga bat dina kadaw ngala penyeso bat kaseng VPP bat kani ka jugrung jonga sa ka VPP ko dong namar bakan di kaseng kadon ka nongrim mo mangit sakri pai ba nakalenti ka babek ka bakut ka babha bat kam tam banwanra ka jing sensar ka bakut bat banyele persya ya ka bamsap ngangit amdai tang ka VPP ndai baro upai ba jong ka ri ka jongi hasar nang kendong ubabi ubam school hadu ubala pas ki kadan ka sajong ru usno ba ka jela ka jongi kala jor palat ka jing bamsap aka international agency kata ka bale ka ba analyze ya ka jing pendon kami ki scheme ni simla tangki jela ki bathan chite lamingi lalap ba ki jela ki ba bamsap tam aka than chite lamingi ki de ka Nagaland ka Mizoram bat ka Meghalaya ngai Meghalaya ni ndai tamba su kuno mangi ndai ka de ka lalap de ki international agency ki bale ya kan de ba analyze ya ka kompeten kami ki scheme bat kumjuru kaba pek ke jung kampen kam ya ka pisa tingi snow ba ke jing mi jong ka PPP ka ka pela ini kaman kong kalang wan ra ke jing secha kadar ka bakut ka baar banyila persya ke bam sabat ka balai pat ka bangi de man kan mau baro mo isamla ki long kemi ki long pa ki de man kan mau ba ka PPP ka pela ki briu ki baduk banyila election ndai tang banyila election dai masyakri ya kari ba jat ngingi perkhat batang ba ruspa obutesman engineer YS bakam tater ki ban syakri ki ba ndai dei ki ba ki baduk ru kila ban syakri ya kari ba jat lengba ka voice of the people party namar ka prilat banyile election kham ke tin pulut bisa mo dit kadau mangangaw him ipa jonga ilakhat adu ngarang dap news nam karta along kunswat ngelek belan adu kapo bangrang news nam emang to kapo ngikit doyong handai tengah sisi tendai ampai pekat bat ba lengba ka VPP ngayo ne kalat
ban syakri ya kari baka beli jungi namar ka plilat iki kun sweat ikon nang ribat ke beli ka kata kari ka pelong yang bat kham tam ek mau fi mene life husnam ngala syakri ka mlap ta ka ba ngayu i ba dei ban lei e na kamta jungi ki nong kendong jong ki long keme ki riu kan thai ki kun sweat ikon rangli ke batan shibun ka ski manyarap ya kite yan dai namar baka don kata ka ka jing trekam ka bang khut na kinang ikmat ki jongi ar ka sam scheme ka bang khut la kalong ka MLS scheme la kalong ka MP scheme la kalong ka MCC scheme kam don ka jing trekam ka khut ndai ka VPP ilai iya ka manifesto bat ki nong trekam jong ka ba unu MLA jong ka VPP ubam sam hak ya ka scheme ya uta an penduduk tikat kata ka dei kan nongrem ka bagi pat ba kiriman besar kiriman pek ha akan digeski ka pemerintah Pilih baka hakan ka MP. Ngalai man sa balik sa kisnong mo jadi ba arisan ni iblong chairman jong ka election committee ko markor ibla apa tiket lang man nga habang ilek sikipat ba kam ta may mo tarasan mo ngan kan particular ka mo tarasan giong ba yan ra biang ya kaburom jong ka mo tarasan kumanara ka MP election ka mo tarasan kawan baar aga jiyo vote na ki life and direct constituency kayo adu arf sana ja nrus pa tam ka vote para bangilek sikisnong ni wer kipat ba ni kentu kipat ba baka motorasan ke baju jak sakran banyak ki por mamsa gam motorasan ki bikang lech motorasan sampai sa job by election bak kalong kumtahi kena ka election MP pat ngi ui baki pat ba motorasan kila kala ke jumuk ke perkhat ke jungki kila snothu bahkan ke election dak pisah composition senuru bat kila jadi job ke badan buram ya Dr. Ricky Sungkan bat habangi lech kisnong yang dewan ra biang gini pendek biang yang ke buram jaka motorasan kumbaralong ke MP election pat apa kan mangiya kisi kilti mangiya mangi UI bagi pat ba kidon dia kata kaju kejumut kaju perkhat ngai kendu ya kilong kami kiru teman ya kiru orang ba yang kombalong hak MP election ngin le ru hak MDC election pisa pek akas singi bayar result kibai kiong upra kaya fair MP bagi MDC election dai ka fair tangga kita kibaya le persya yang ngin dai pat ba compare kalong kamju ngai kini kibai ba tadi ngakin benjur ya kata mo tang ba kai kabaja motorasan konstitusi kalong namar ba kidon kini hikmat kepada nak bor ki badang tengkai ki skim ki baberngam ki pat ba dari village upra ngin mai skim pat ba ong sepika jar ngin le na po ngin sim ki skim na pi ta maka bot ha upra kata kadai ka ba ki pat ba kan pendek biang nagam ta kan di MDC election ba bangingek terpat ki pat baru ko ma pila yo ya ka buram ka por bangi job ya election MP ngingek bagi pat ba jaga motorasan kembali kela ke jumut ke jeng perkhat akapor bagi GDP mentaru MDC nya pendek ban ngangek scam ru ba amtang motorasan baru ke konstituensi yang kasih nya hills kan long kumju kembalong ke election MP sai mama ka election MDC ki babun ki bri ki bakwa batang banyak buat ki ong ada job MC manga nganon ra stadium nganon ra school nganon ra sorok nganon ra kemtater haka MDC election kadika election ka bapek banyada ya kari baka jai bendri mo banyada ka khandau ka siap ka ban bu ya ka jolong karpang jongi khasi ka district council kamdon kindu ki scheme di department bapek school kadika state government ka department bapek export kadika state government ka department bapek surok kadika state government ka district council strong tang kata ka bor ka bersna ka six schedule dan ka disjan ban pek banyada ya ka jolong karpang jongi khasi mo pi menne de kamdon tan kita ki scheme Dalam unu kandidat bon sisnong jong fi buang suara surok fi ban be yo ta kandidat mo stok fi mo ada sis council kamdan engineer kamdan de masna surok ta shu jerap ta skim kemde skim ki jerap ke bakat ke ba MDC yo na ka central government lembaga finance commission pat lembaga kata la ai ki MDC kendak konsult MDC kat bala ibor mo kat ba pli kalat penti uyarap ikipat ba mo la kalong yaki darbar snong la kalong yaki sengken thai la kalong ki sport kap sengkat kaba uyo na central government ya kia sam na kata skim ba na kalang jong ngai ko ban kan syah ni ba jingkular bangan ash ba kamle menganon ra kan unu development mo inya kan syah kata ndai kan no ka skim ka bang yo namba jong ka central government ngin penakam hok ya kata kala jingirap ngin syakri hok ki ba kat ka bang don kat ka bang yo ngin alot ki ba iba adan presiden jaga PPP ila pen iya kan uksa mo ilalong emli nadu arjar fra hadu kasnam hadu andi kasan kebalada skipat ba tilada iba arden balong presiden jongi iba bra balong emli jongi ila pener kam hok kaski masam supaya ba mangile ki bari baria mo nya ban bud kan uksa jongi bar kai ka baki kile lam ingin bud kan uksa jongi ande tambah lam makiru kata kari ka jengkular ka jonga ka jengkular jongi ni kin ngelam betel lang banga bangin
kanu kalat jengara ka bangyok lembaga jeng bos sarkar lembaga district council ka benawan cengi ka district council ya ka tanya pendekan hok nam ta kipai ba ka dei ba kipai ba kila kwa ya ka jeng sensar ka bakhu ka basuba mong fi mene kipai ba hadu nong kendong hadu driver kali hadu daju hadu nong bala ustep te ba ka jala jongi ka jelai ka bamsap ka kata ikilong yelong sam ka kata ki kun samla ka kata ko yo kam yo jam baka jeng kersan jeng upai bah ke MP election ru kadai namar bakila kwa banwan ra ke jeng kela mde ta ki political party bersensar ne ke jeng kela naduk ikedan di barit bapo adu haki snong ki thau haki ying ki sam ke jongi haki khan ke jongi banwan ra no ke jeng kela bakata kalong banwan ra no ya ke jeng sensar ka bakut ka basubah ki pa ba kitip rada kawan ke jeng sensar ka bakut ka basubah baro yakini ki jeng jong pa ba ki scheme jeng beduk nata ki scheme ki riu kan thai ki scheme ki develop tu ken pilot sa ki pai ba andre ka bolong mata te ki apply ka scheme kita ko baki ong ka yes scheme rumah tangki bejan bak sarkar tiyo ki apply kam ki samla ki mere pulit kila mere kila la ki mere ka pas interview ne result mio namar balai namar bakadon ke sensar ka bangku ki bang suba ada ka nata ka daw ki pai ba ki page ka BPP ki sothu ya kan orem ke jongka pada kawan BPP kan ora gen sia ka bakut ka basba denot ka daw ka BPP kayo majority bon ki samla jong negeri ka jungi kentai ba senrang ki ai ko full support deka BPP namar baki smuthu haka jingwat kam wat jam haka jinge trek kam ki keleng-keleng kala kata sebut ki kelong kemi kemong feminer ki tip te bakan ka jing mamsap nak tadaw ki aga jing kersa ni kirang baru ki bateri kam 3 jam kirang ba ki bateri kam le tap kam ai basya mo hai kedan bari du ai basya ti kirang ba ki smuthu pada kawan ke BPP ngin yo ka jing sencar ka bakhut ka ra ya ka roi ka par ka jela kanora ya ka songsok songsanya ki songki thau jongi mat kumduru kandai na kamta ka lawe jong ki hap ke barit ke jongi dara ka VPP kawan ka bor ka bomot kala pelilenti kala ya chung mau jam makin ki kun hap ke barit ke jongi arfau atan senang ni ki yo ya ka lawe ka pernah bat ka daw ki pat ba ki pek sa ka VPP